ko himen ko para bayid hautrai Jisu Christ ngilayos ngau naka gospel shapangka jingkoi jingkia jong uwe ubriu uba yapshilia baromangi ngiyos ngau bunsin kaneka jingjia janga jingkoi jingkia jong ni ubriu but bun apreng jongi ngi puson jiliu halor kane hangne don bun gi benda kabangila ban puson ngi don saungut ki briu kiba yalam yauni ubriu kibala treshitom ban pinpait yak tnum jonki ïing ngi don bun gi pait ba kiba peit yaw Jisu kiba snap yaw Jisu ngi don ru katoka nongot ki briu kiba kran bain yaw Jisu na marba ula pen koit yaw ni ubriu ngi don ru Jisu kran ba udon ka bor ban map yaki pop bad kaya ka basuk kaya ka bakam jem ban map yaki pop ne ban pen koit ki briu bad ladang i puson jiliu bon sin ngimju puson halurune u trying man ka tayo la janlong has ngiu try man gi janmit ngi pelong jingya seng ïing badu trying u pen kre na dong shadong don ki ïing asem ki ba pen kre pha ki pen kud ye ki ïing bad ki ra ki shuki ki pen bait na dong shadong don ki ïing ki ba pen kre na ka benda ka jingya seng ïing da ka ba shet ka ja ka sha bad ki ai ba ro ki bru ki wan she ïing bad ki pen kud ba ye ki ïing bad bun sin ngila ban yo I hadin ka jingya seng ïing ki bru ba ro ki ai kuble bad ki kina kilong ba ro kin lei pai henre ya ki ïing ba ki la pen kud ba ki la jot nama lese don ki kina kila pinjeklia kila maresha rum shaneng ka poka ïing lese don ki ïing ka bapaka lese ki kina kila pinjeklia ya ka kin rojong ki ïing bun sin ngi shait yo I kumne lese kata ki ïing ka perlong ya ka jingya senging bun sin ki ya kendu ya ki jinge hadin ka jingya senging bun sin bun ki briu ki kim lele ya kata ki ke baro namar ki kemen namar kila yo jingduai ha ki ïing u Jisu lawan ha ïing jongki baro shi ïing shisem ki kemen namar kila yo jingerku ha ka ba pelong ya ka jingya seng ïing badune utrai ïing ru ula pediang ya u Jisu bat ki pait ba kum ka jingya seng ïing bad lese larangi puson binia ngilaban yo I mano bade uni utrai ïing ngangis kem udeu Petrus namar u Jisu kat kum ka jimbatai gospel ushait sa haying jongu Petrus ha ka kiau kurim jongu Petrus namar kat ka ba u Jisu u late u keleng u late yalap nanda wan pai u sa ha kabarnom u Jisu sa haying jongu Petrus putsi bad ngilaban ong kade ki ying jongu Petrus kabamod haba u Petrus ula pelong kane ke jingya seng hing haba ula pediang ya ki bru bara haying jongu haba ula pediang ya Jisu ula don ke jingkamen lese ke kiau kurim jongu ru bat kalog jongu ru bat bara shing shi seng kila kamen henre lempa kata ka jimpelong ya kata ka jingya seng u Petrus ula babe hadin balakut haba ula pesha jorong ula yoi ya ka beneng namar ka tunum ïing jongu kala jot nalor kane ke jingjot ula don ka jingkamen namaru Jisu ula shong haying jongu ula yo I hala ke jongi kamat jongu ya ka jingle kampala ula yo I ya ka jingkamen jongi briu bad mau kumutrai ïing watlada ula yo I bakadon ka jingjot kaying jongu namar kata ka jingya seng badu Jisu shimla babe ya kata namarula kamen bonsin hakane ka gospel ngimshim krane ye ne klam ka dauru shapang jongani utraying ubaladuno yaking namar kata ka jinge jongita ki saungut ko himen ko para haba ngi pin pana ya ka jinge jongi
habang iyang sakina nga bentau Jisu habang ngi treshitam ban le isine yakiway ngi haban yai lemba ke jingshitam kindia ladang im tre ban yai lemba ke jingshitam ladang im tre ban yai lemba ke jingjinjar kindia ban penne ya ke jingate kata ke jingate kamlong ka basaiso nagabinda uni utrai ing ubala angnod hadu kata bala penkren adong shadong ban pediang yau Jisu haba kot ke jingyaseng udon ke jingdunong henry shim kain ya kata ke jingdunong namaru Jisu la wanche yeng jongo ula ngap iya ke jingikai jongo Jisu ula yeng sakina gabinda ke jingkoi jingkia jongo ni ubriu balase ula banong dei manga bala yarab shisha yau ni ubriu banyo jingkoi kaya ka ban sajia lada uni utrai ing umsha ya kita ki beriu bantar iya ka tunum jangki ing ban pinhiar ya utau beriu lada wong ngam tre ban lekum ne haying janga lada pidon lad pi apshua habar lese utau beriu unum iyo satia ke jingkoi jingkia de utrai ing ulaya trailang bat kita ki saungud ban pinhiar ya utau beriu Udai mau daga jing spoon i jongu ula syaiki ban penjot ya katunum ing walada kalam kin ya ka jing dunong jongu bunsin ko himmen ko para ki kambala kanjia haba ngi kloi ban ya trailang badu Jisu ka kambala kanjia haba nginom kin ya ka jing dunong jongi ka kambala kanjia haba ngidon ka mensiam Keloid ban pediang ya kiwe ha ka jingim jongi man ka kelip ma ha ka jingim jongi ngila ban le kamperla ya kiwe man ka kelip ma jang ka jingim jongi ngila ban yarab ya ki bri batalot kam da me ha uni usnem jang ka jubilee ka balang ka kot ka weringi banlong ki bale kamperla ha ka jingim jong kiwe ha ka ba pintrei kam iya ka jinga kaba ujisu utarwa hangi lemba kabalang mindausnem kumuni utrai ing ngide ban yang da ka jingkemen kabang yo kiwe ki briu ki mahat iya ka jingkerku ngaken mau bat sapang kawe ki ingasem kaba kibakem sautanat bat ki briu ki wan shayeng jongki bon sin habadon habaki perlong jingya sang hing ki kim sautanna di kinna ki wan namar ki ong kan jaklia ki ying jongki ki kinna kin ta hang ne hang dai ki kin ro bat kin jaklia ya ka rong ba ki tanat ki ai ki khang persha ki bru ban wan rong hayeng jongki bad kim sautanna da ka jing shisha ban perlong ya ka jing ya sang ing namar ki ong ha ka jing ya sang ing kan huri hura kan kin ki bru ki wan ban pinjaklia ya kiying pinjaklia ya ki jingtia jongki kim sautanat hado kata donro ki bru kim sautanat namar ki kam perkat ya ka jingitanat jongki ying jongki ke jingkui jongki ying jongki bad ki perkat lada ki wan ki ve ki rung haying jongki kan jaklia donro ki bru ha kane ka dor haba ki kangla dia ki ve ban rung haying jongki ban duai ki kangla dia Jisu ban rom ki kangla dia ka kamberla ban dia ha ka jingim ha ka ne ka dor don ro bon ki brio ki kangla dia Jisu ban rom ha ka jingim shi man jong ki ro don bon ki brio ki kangla dia Jisu ban trekam ha ka jingim jong ki don bon ki brio ki kangla dia Jisu ban le kamberla ha ka jingim jong ki namar lese kim la por ne ki kim don ka jimut hadu kata ban pediang ya Jisu lese kim don jinge tru hadu kata hau Jisu bakin rung ha baun rung ha ka jingem jongki ha ka ne ka do don pun ki brio ki do ya ka jinger ku ha ka jingem jongki don pun ki brio ki pindu ya ka jingai ha ka jingem jongki don pun ki brio ki kangla dia ki weiru ban yomat ya ka jinger ku ha ka jingem jongki henry ha lemba ka ne ka jingjia ujisu ukendo yangi sashasin bag ngide malong ki ba keloid mensiam da ka por jangi keloid mensiam da ka sap ka pong jangi keloid mensiam da ka borme jangi keloid mensiam da ka jingdon jingem jangi keloid mensiam haki inga sem jangi keloid mensiam ban shakri au Jisu
bad kum juru syakriya kiwe habang I don kane kamen siam ngi yo I kambala hapadeng jongi ngilaban le kambala haken eka dur habang ya karen bat ki brio habang I yarab ki brio habang yalab syapang ujisu akiwe habang I wan yalam ya ki bapang ki bashitam hakajaka bakinyo mahad ya ka bor ka jingae ngidang ya trailang badu Jisu manle kambala buon ki brio ki pindu ya kalat kalendi ba ujisu le kambala haga jingim jogiwe ko himmen ko para kadang I puson halor kane ka pang tongin puson ru haga ju ka dur haga jingim jongi hadukat no ngi ya shimentalang badu Jisu ya trailang badu Jisu banle kambala haga jingim jogiwe ngide banlong kumuta utrai ing lese ula banlong Petrus lese ula banlong ka dakashin jonga balang baro kawai ka balang ka sha yeki brio bandrung hapo ka balang ka pediang ya baro ka balang ka kentup ya baro bad lemba ka balang ngiyo mahad jinga ke jingkorku namar ka ying jongu Petrus ngila banlong ka ying kalong ka yasirim bad ka balang baro kawai namaru Petrus ulang upa bakui tongin duai ko himmen ko para babaram ngi kum ki dakot jang ka balang ngin ai por ya Jisu baundup le ya ka kam habakar pang ha ka jingim jongi ngi duai ru bangin long ki bakam ko loid men siam Jisu ba I karku kardo yangi pensle yangi bangin dup long ki bakloi ben pediang ya me ha ka jingim jongi bangin long kerap ki ba irap ya ki weiru ben pediang ya me ha ka jingim jongi bangin long ru ngi ba irap ya ki wei ben lai luit na ka pop da ka ba sneng kraw ya ki da ka ba peni ya me ha ka jingim jongi da ka ba yalam ya ki sha ka jingir spun jome en ya ro ya utrai Jisu Christ